khubor ka Batesi TV. Wei orang ba ubana ka shnong waklong ka shnong ka badan sharum jong ka sora. Ula shuman saujur bat umtip brio shu namar ba ula syatiet dau ternem hakikat tu kan ingut ki brio haga miet sengi hat majai haga arfu sau tarik urisau arajar arfulai. Uni orang ba ubala syatiet dau ternem udai ubala tip kerteng kumu ba lador kongai sau pos nem karta. Lapan kit no ya usha civil hospital Shillong haga tehi ka miet bat menta ula kendit benrio. Uba lador ulaya tu bahaka miet sengi hat majai kidon kat tu kat ningut ki brio ki baya tim si tim sang bat la suba bagi dei ki balai buat kumta ka lok jong u kala pertai ki bakim dei ban tim si nrei tang hadien kat tu kan ipor kilawan kenroi bat kila tiet yu u do ternem ki pulit ka sora police station kidang tokit benia halor ka dei ki jinja hadien ke jing syakhang tala ka kor terlihat mau jong ka company ka bapentrei ya ka surak na nongstoin sya wak gaji haga seng Federation of Khasi Jaintia and Garo People ki babun ki persya bat kentok ya ka seng FKJGP da ka baong baki khanglat ya ka roi ka par nrei don ru ki bala ai jing kershan namar ka jing le bahe bat lemon jong ka company klem da penbiang ya ki kot ki slaba don kam namar ba ka jing syakhang ka kor terlihat mau ka pentut ya ka jing pentrei ya ka surak nongstoin wak gaji ka Joint Action Committee lai lengdo bat warsan lengdo harangkat ka jing edon lang ki brio ka company menta ka sengi kila lek ban ya kendo ya ka seng FKJGP ban ya kren halor ka tai ka kam hadien ka jing ya kren kila poi sya ka rai ban pli biang no ya ka tai ka kor terlihat mau Hakasin ke Benengkong kidukot jongga Indian Red Cross Society West Jaintia Hills District kila aimon ngobha yala ka jongga snam haka jaka kan show snam jongga Blood Center Jowai Civil Hospital Shwaban no seniang yala ka snam lapan long ya ka jingyalang ka Benengkon balapan ya the chairman jongga Indian Red Cross Society West Jaintia Hills District uba W lengdo kat ba uba H nongplu ubalong u assistant secretary ula puli yaki kerteng jonggi kan nyungut kidkot ki balano senyang yala kesnam ki reunget jongganiam Hindu ki basyong basa harilom Jaintia haga arpu sau tarik urisau arhajar arpulai kila penkut ya ka jingle niam Durga Puja ka bajulong sisien sisnem ka jingle niam puja ka lalong hanartiang bat hadauki hanartiang ya ka le niam puja lasdang na mandir haga bau pandit Uoni Moskot Deshmukh ulara marway ya ka belai Durga kabalashna haga dur jong ka pasyorkat naduk na mandir tat haduk banda poi hawa mentang harengkat ka jing senran lang jong daloi ki pator ki lengdo bat ki katto kaningut ki reunget Hindu lain no ki kentai ka kenhun jong ki santali ki seng bhalang ka West Khasi Hills District ki bakentup ya ka HANM ka WKSU ka WYF ka MYF bat ka UHM kila IPOR ya ketenat Samboarding Meghalaya Power Distribution Corporation Limited ban weng no mardor hapo uni ubnai risau ya utuntun unong trei barjela ubabat hadu laiteli ki kam hapo kani ka office ka bapek ya ka kam Samboarding bat hagajo kopor kini ki kenhun kila maham lada ketenat kam sngap ya kani ka jingdawa kan hap ban shimhi ya la ka jingkit kli lada mi kino ki jingja Komisi benta ban lek amil sim bat ban pensngan yaki hebrit ki pasa hagi jakari khon swet ka seng ki trai bat nong nya trok hapo ka shatri jongga Meghalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association West Khasi Hills District kila le jingok yaki arteli ki jakari khon swet ha West Khasi Hills nakaliang jongga MCTO and DA hapo ka jing yalam jong president uba Mosk Landar Marngar bat secretary uba Sefrin Lengkoi kila lek ban jengo ya ka Reverend S Wellington Children's Home hanong pendeng bat kumju ya ka Green Pasture hati asaho ki pulit ka Andhra Pradesh ki badan ha Visakhapatnam kila yok kurup shiklor laipo lak tengka kapisa kabala buri hapo washing machine bat kapatmu ban penpoi sya Vijayawada bat latep ya ka washing machine hapo ka wei ka auto rickshaw
Kilalap ya kani hakapor bakidang talasi yaki kali hajan Visakhapatnam Airport. Kila yok kurup nriu tali ki washing machine but live ho tali ki mobile phone na kita ki kali. Ki botanist jong ka Lucknow University kilalap ya ka jingpang thamai hau shenrai but kadai ka jingpang ka babu jingma ya ki nong India. Nyongut ki ria wat bnia bayalam do Professor Amritesh C. Shukla. Kila penti kena ya kani hadin bagila wat bnia lani le research hadu lais nem kenti. Kilap ya nyang jingpang hadin bagila wat bnia ya ki shenrai ki batung ki nong rep. Ka India kadai kari ka baklan bahaban penmi shenrai bat kadai ru ka basyalan bontam ki shenrai syabari. Kumba shis pangut kila mansau ha ka jing thalan dieng ka baki jule ha ka sengi baraki ya ka Dussehra ha Kurnool district jongka Andhra Pradesh. Kumba julong malau snem ha ka ni ka jing raki ki ju phya ar kanhon ka wei ka kanhon ka ni khun persya ya ka wei ka kanhon ha ka tai ka jing ya thalan dieng. Nre kala mi panban ka jing mansau na ka tai ka jing ya le sngubha. Ya ki ba mansau la pankit sya ki hospital ha Adoni bat Alur. Ka company de juti ka Kumkum Shoes ka bana Uttar Pradesh kala syak dan kuna hadu shipau lak tengka bat ka haban siu ya katai ke pisa syak ka Puma SE namarba ka bu da ka syap jong ka Puma ka badon ka dur kla hagi juti baka penmi ka Delhi High Court kala hukum ya ka Kumkum Shoes baka dai ban siu syak ka Puma. Kayeng bisyar kalau ong baga jingbu jongka da ka syap jong Puma kala ban kata ya ka Puma namar bagi juti ki baga Puma ka penmi kaya pair na ki juti jong Kumkum Shoes. U menteri rang bado ka Israel u Benjamin Netanyahu ula ong bagi sipai Israel kin ter klam sange tat hadu bagi leno Hamas kin dadu jaj sendon. Ula keren ya kani hakapor ba ulek ban ya kendo ya ka kenhon sipai ka ba kham kerpang jong ka Israel ka yahlum. Ula ong ya sipai bakin long ki bakre namar ba ka thma menta kandai ka thma ka ba khamper bat ka ba kham shirkai. Ka Israel Defense Force harangkat bat ka Shin Bet kila pentip ba kila yok ban penyap ya u commander jong ki Hamas u Taisir Mubashir ha Khan Yunis ka badan hagi benta ba shathi jong ka Gaza Strip. Ka IDF kala pentip ba u Mubashir udai badan keti ban le ya ki babon ki kampentrem Persya ya ki ju bat udai ru badan keti ban penyap ya sangut ki kena skul ki bapule ha ka skul sipai. Ka IDF kala pentip ru bakala yo ban penpra kumba saus pa tali ki ketem jong ki Hamas. Ka Office for the Coordination of Humanitarian Affairs jong ka United Nations kala pentip bakumba sipawa na ki hospital ki badan ha Gaza menta ki lakanglut. Nagi lai pesan tali ki hospital khat artali ki lakhang bat nagi nyopu artali pat ki jaka sumar ki bakhamret saupun riu tali ki lakhang damno bat kadau kadai namarba ka jingjulor bat ki donru ki bumdon umpnyang shu ban penme boarding rangut ki sipai jong ka Syria ki la yap bat nyongut ki wei pat ki la mansau nakadau ka jinghir thma ka Israel da ki lingsun nyapom ha ka singi balang. Ka Israel kala ther namding dang step perngap ha Daras province. Ki sipai Israel ki ther ya ki ketem sipai ka Syria dei hadien balalap baka Syria ka siat roket sya Israel. Kala keno baka Syria ka Kersyan ya ki lekno Hamas. Ka tenat ka kot ka khia jong ka Palestine ha Gaza kala maham baka laban khie ka klam ka bashirkai ha Gaza namarba hadu menta ki lap bagi don lai hajar shispa san pongut ki brio ki badon ya ki jingpang ka ba khamper bat khambuna ki dei ki khanaret. Kadau ka jingyok pang ki brio namarba ki la ya sa khapnya ha ki jakari tengen jong ki ka jing bumbiang ka umbam umdi ka ba khut bat ka jing bumyok la jongki ban lek khut yala dia. Ka Gaza menta ka don hapdeng ka jing kerdu pniang kum ka petrol bat diesel bat ki sipai Israel kila kren syai ba kinam pelat setia ban pha pniang sya Gaza namar balada pha ki Hamas kin sakni na ki pat ba. Ki sipai Israel kila ong bagi Hamas kila tu ya ka umpniang jong ka UN Relief and Works Agency bat day na katakadaw baka Israel kampelat syu ban kit umpniang sya Gaza.
Baro ki jaka terekam kum ki hospital ki pendon kam da ko umpniang ban the hagi generator ban penmi boarding. Namar baka Israel kam ai boarding show sha Gaza. Ka Combat Anti-Semitism Movement kala penrem yau Secretary General ka United Nations u Antonio Guterres. Bat kala dawaru ba udai ban resign no namar ba u kenno penbania ka Israel halor ka jinghiart ma kensan ki Hamas haka nyau tarik urisau. Katai ke kenhon kala penpau ke jing sengu kendit ba u Secretary General jang ka UN u kenno ya ke Israel bat kila ong ba ka dai ke jing keren ka bamla ban pediang bakat u klik do jang ka UN un keren umdai. U Presiden jang ka Palestine u Mahmud Abbas ula dawa ya baro arliang kata ya ka Israel bat ki Hamas ba dai ban sange saya siap no ha Gaza Strip kenang ban ailat ya ki kenhon yarap bakin penpoi ya ki jing yarap jong ki syaki pajba ki badan ha pedeng ka jing kerdo nado ka bam ka ka dawai dashin bat ki wei pat ki jing don kam u Abbas ula keren ya kani ha ka por mo ya kendo ya President ka France u Emmanuel Macron u President ka United States u Joe Biden ula penkup buram daga National Medal ya ki arngut ki scientist ki badai ki nong India nrei ki bala syong la sa no ha United States ki arngut ki bala syak penkup buram ha White House ki day u Subra Suresh bat u Ashok Gadgil ki scientist ki bala nok senyang bah ya ka Amerika ha ka Science and Technology ka jingyap brio ha Louisiana jong ka United States na ka daw ka jing reben lao menta ka lapoi syak ka prangut bat ki ba mensau pat ki don nriu pulaingut katai ke jaka kadai ke berben lao bah ban nolor kata kaleng o sakatadem ke bami na ke jing pluk klau ban kiladon hadu shispa nreu phu prateli ki kali ki ba accident na kadau bagi nongnya kim yo i bahasyu ya ke surau kaliang persya ha Poland kala penyeng dau Donald Tusk kum ukurtong menteri rang bakdo u Donald Tusk udai u presiden barim jongka European Council kaliang persya kala pen krep ban thau ya ke sarkar hadin bakal job bungut ha ka election ka balalong ha ka khatsan tarik urisau kala job hadu arspa sau prangut ki MP ha ka yeng dorbar ka ba sau spa an repongut u Donald Tusk uba ladan mentah riu pun riu snem karta u labat tengkum u menteri rangba ka Poland nado usnem arhajar nyau hadu arhajar khatsau itu gilong kimat kublai